Ha kawai ke jingja accident ka bas ngaushir khai sangut ki Heprit ki ladu no yala ke jingim hadian ba kawai ke Trok kit Skum Dieng kalarat yaki kat ba kidang ya lenti ha kishnong Thadrang Riboi district ha kate ke jingrat ke Trok ikite ki Hebrin kidan san ngut ha kate ke por kat ba kidang ya lenti Henry lai ngut kila khlat no Hashan Iwei ila khlat no ha ke step babut ha ke jaka sumar kat ba Iwei pan ila Mynsaw Jur Katkum ke jingte balayo olum laong bakani ke jingja kalajia hinen ke janmiet hakapor kumban riush teng hakaba kate ke Trok kit Skum Dieng kabadan yu number ML not san AC pra saw nyo balanya de u Fairlanders rimbai lai pusau snem kerta nalat kor East Khasi Hills ringkat unong bot badangwan nakithan joai Henry namar ke jingpen hair stat palan unongnya umla shu bante lakam ya kakali badrat bay ikite ki Heprit badang ya linti ki badang dan hapdeng kerta ba khat waisnem hadu khat khandai hadu balai ngun kila khlat no Hashen bad Iwei pat ila khlat no hagastep babot hagajaka sumar kite ki Heprit bala khlat no hagate ke jingja accident ki kinthom ya I phiban pintingen renja khatlai snem lashimti nongrum khatlai snem Teresa nongrum khatkhandai snem bat irida hunlang nongrum khatlai snem kibadei nakashnong Thadrang madan lingba ki pulit ka maula snai police station kilalet mar shakate ke jaka banpin long ke jingto ket banpin ket no ikite ki Heprit shajaka sumar banpin dep yakapos mortem bat la kemru yu nongnya kate ke trong bat ke jingto ket halor kani ke jingjia kadang ya chakman